Bak iba prestun benden ikran hamlaran yang ba kapa ijat ben riu day ban ijat hayeng Hasan timur barang ba iba ardan imat intuit hayeng kasam dikon dikti ngagar pa iba prestun tensong lada imle ran balik loria kam kibriu ay ban lek syongka si iba ardan syongka bar ilok sing ba ardan keliyit ba ardan ni kalau ke kampo ya shinram beriu kalau ke kampo ya orang ba manlek tuklar ya kam yeng kam sem kibriu manlek keli pia it nem hayeng ketika kam jogi bantet kata bat pelap agan ni ka por ka ba menta ki keli ya ka VPP kita ba kia i cek men reu bat ha ba kia i ba kita ki pai ba kia pediang ya kata ka nongrem jo ka parti kiong kini ki breu kini ki pai ba ki su song shit krebi kiong ya phi ba ki krebi piang ni ka long batang ki ba buat ya ka NPP ki dei ki breu ki ba start ndai ki ba buat ya ka VPP ki dei ki ba krebi ngaru ngading ba krebi Nembar ngadon haka BPP. Haba ki pai ba ki pediang ya kacing bersai jong ke parti. Haka ji syak kadang kam ram ko jong i ban pensai yo pai ba baka kam ka nongrem ko jong i ka kam klan ban ya nongrem ko jong i. Ndai ban ke noy upai ba. Upai ba udon ke bor kacing start. Upai ba udai besar ngasai ong bagi jat ben reu khasi Jantia jongi galong kide ki pre ki bastat ki basyamphang balia kani la sakhi hiru na du ki por ki bamensua haj chat than sate lamingi jogari India ki khasi kide ki wei na ki jat ben reu ki bambi sakmat ha ka puli gadang le wat ha ki kam sarkar tu por ha jala Assam bagi officer na ka jala ka jongi nang ni ana ka rikhasi jantia ka jongi kapangi dang don lang bat ka Sarkar Assam, Kilet Shakri, Shaki Waipar ki district, Sharwanshal Pradesh, Shami Zoram, Shana Kaman, Kilet Banpanya jika kam sarkar, Namar Kilong Kibriu.